Tengah suka ban keren si kentin Argentin ya ini ba monlang mo te ila keren katu kat ni kentin ke ba iong yang ama bangan ladang teng mo ban keren ya kan ni teng rule ran pi kumurang ba kan ngah perkat teng balong ya pat ngadon kampan hikai ban advice ba iong ba lada palawai ka patulun jangan ban pej mengadai hijrah ngadai mo te ladanga ngadai ujra traya ka kam sipai kim priang yang mo kata gadai ka ponyo maningkong ba ladanga dei ujra hinga ngam don arngot kikon te sabat ka weiru iong yang ba asawan lao ya ka patulun hayeng jong mo tinga su advice mo ba aman lang pi de yos ngoi gani ka video jonga hoi kumba phila khot nga kloi banwan tang balong ladanga ngawan ban lau patulun hayeng jong pi kamot piru pi ban kre kum phnyang namar da pi pha ban wan lau patulun yu rang ba gan kamot pi dik kan thai phim dei rang ba ngam ong pi dei hijra pi dik kan thai kan te pila welcome ru yang bangan wan page yu tau sunyo jong pi ma tongan sawan ne kata wat on kuslai da nga balai nga sa ong mo yi mo nga ong balau tang kutupia nga su ong lau tang kutupia khnang bangin ye itu ta filong kumno mara pitap tupia te kamot mano ban itu ya phi la le sing nya kandu hayawa hat nya khulei kti nya yu ma nya yu nya pensai nya song di sha hidukan nya keren nya yu nya pensai ling bagi ki jing sisa hendre ya ba phi pat phi ajubab dak ba khloi dak ba sit kum to pat long kam long ka long no kam ba pithat no ya ka long ron yang la jong mo po kan ka social media pithat no ka jinglong renjang lejong kadi kata ko wei hi pithat no ka bagraw jong phi namar lada pidai kum briu rangba u basung tu hi pidai ban keren na kita ki nong rim te lada pimdon na kata ka nong rim gamod pila syukren song sit kum ba keren ki nong bu aj mo stin bela yo kiat kum tu gila keren klumar gila yu te nang ne sakmat ngasu advice fi lada pi yu gan sobha ba shoba pinmi po social media pidai ban perkhat swa ban kan tho ya kano ban kan tho ya kano ka yuma pui kum tu pi su kren kam long ka basuk but kani ka jing hikaya phi di perlok sechisin pat nga ngoban priang subha beng ya feeling ba kani ka video bat nga ai khublei ru ya phi nga kermen ba paro phi don ha ka met ka bakoj bakhia bat phi biang ki kam ki jam ki jong phi te perlok kani ka lat yang ba ayo ka por ladang ayo kapor kemod ngan dan kat bet bat phi la ki ding pengkyang ki ker kat no ki dan kat no ndrai ya phi ki pat ba ngam ju dak kham pos new than ki thaki ki eta mo te hakani ka janmien ngalapan kre sibun ki jing mentoy na mentai jong phi om dai na menta jonga na menta jong phi bat kumju ru ya ki basong ki brio ki basong basa ha kari khasi ka jongi mar ka wei ngi dei ban tip ya kan ka jing sisa perlok teng phi page ki video phi wat man la ubrio ngi nemla ban yo lut ikta ki jing tip ki jing mentoy ki ba namar ngi kum ki brio hingi up lano kata ka ngi ya tnom ru balai ka sarkar ka le kumni balai ki surok chnong jongi ki long kumni balai ka development na ka chnong jongi ka long kumni balai saki wei ka long balai saki wei kam long te ka ching sisa hi perlok ya kita ge ba poi te ngan su ong i phitang ka wei na do ba ka sensar ka ne ka sarkar BJP mo ngai i ba kala don ka jingkiu ka ba khamtam haki ne ki surok namar ka bentah bat ka kamram jong ka central government hi ka long ban develop ban penbiang yaki surok yaki road connectivities khamtam namar ka ne ka north east jong hi ka dang dei ka ri ka state ka badang duna ba ka ba phinyo i ngan pen i mo nga bangawan hang ne ngam ju wan ban chukren tang ka khatien ban chu yalam bakla ka yefi ndai ngaru ngawat te awat ada phi don ki ba asngomong ya kaniru wat om lele pej ya kani pej jing sha phiru wat
pinlap di jing sisa lada pidan na itai min sim jing ngomong ru ngatrai itai jing bang jong pin sajam te abangi yuma namar ngitip te ka state jongi ka dei ka state ka baduk kabak ya kata pila ban sakhi hi damapi ki paj ba nong song snong ki paj ba ki badon hagan ni ka ri ka jongi pila ban sakhi hi mapi ladangi wat ki jing tip ki babiang bat ki jing tip kat kum ka jing batai mo namar ka state jongi ka la ban yarab ya kita ka pisah ka badon te kamot kata mo kadon tang sipau hadu 40% kala ban penmi kita jing yarab te na egin kimi kini ki pisah ya trei gitu ki kam sispa sisngi te ka katu ma ka ba ka skim sispa saya ong sispa sngi kum to katuru na ka pisah kawan te kani ka ban penbiang ki umbam umdi ka water supply ka JJM ma JJM te kadon saka NRLM kadon saka PM KSY kadon kini ki school SSA yaki manu te ban funding yaki manu ba na ka pisah na ban pen trei gini kawan larapi perkat ba sipau hadu 40% tang naga state government kumbang aju ong hagi video ka bangala batai ba tang ban pendap ya ka tulop jong kinong trei sarkar bat ya ki infrastruktur ki badai ka jencar pitang sipau hadu 40% te hinrei perlok ka central government hi ka bakit kli ikini ki berkhot marbali ka state jongi kumang ong ka de ka state ka badang ladang ya compare bat ki wei ma kadang de ka state ka baduk tam ka bamdan jeng mi khen diat ru ka bamdan kita ki revenue la ban yo no tang na ka road transport kini ki tax na ki baki lum ka road tax kum to bat kini ki jaka jongok kai ki homestay ay kum to ki ba yo bandum ya kata tax ka bobon kadai na kita bat kartu kat ni kita ki badan rei ka state jongi kadang de ka state ka baduk ba ka ba hapsania lakum no prapau hadu khandai 4% kat latip hi ka sarkar kini ka central government tengim de ban sung phlai kani bat ngim de ban sa ya lam bakla ya kani lada don kino gibriu ki ba mo tenteng nga jing bom te ba jing bom sung thu balai perlok nga sa penmi ya ka to video ka ba lingkong ka ba nga sa ong mo namar jing sisa nga ngam kwa ban yun rei nga dapet pat bun teng gibriu ki lam bakla kibriu ki ba long kim datip te long kim tip ya ka jing sisa ki ya lam bakla no yu pat ba ki penmi no hagi video ki i ba kani ka surok kani ka highway la sina ru ta la le du ta ki ai nam no yuta ndai kim tipat di jing sisa pat kumba ngala mention ya i ba mon lang ma nomor balai ki bun ki video ki ba ya dei bat ka jing keren ki jong i po ki social media iba ikren ya kata ka jing ya ben paktimon mar iru ikren ya to ka video ka ba ngam kwa ban pen i hang ni ngasu batai ba iong ba kita ki BPP ki la ya krong pisa la lut ka pisa borti mentagi la ya sedang krong sedaka jan sedaka borni kili ong lalong number 1 mau kita ginong kersan BPP try PCA giba ya kersan BPP kemun hadu kat ne ikren bente wala kataru nga ong mau gadai kapor election gibreu ki song shit ngam da sim serious bai kani tengam da kwaru ban kren ya kata mo kaba kibun bagi video gi banga ngapet tang banga longom da kwa tan ban yu namar ngatib ba kindon bait kibun bagi video gi balong song shit party kum to ban penset yo paj ba ban ben ban yu kum to mo kajing jong i kalong ba ben yu to i pen mi ru i kum to tenga ka yu nga song thu ba ka de ka por nomor ba kibri bro ke song shit ke kwa ban ya yu ban ya ben ling ba kum ta ban ya penmi ban ya keren song shit kum to ya kata kam lelera de manga pat nomor manga kam concentrate ba ya ka ne ka yu ba kibri kin shai mangi kum ki pa kasi ngin shai ya ka e ke jing yarap ka bangi yo na ka state government bat na ka central government tabale nga sa penmi ya ka to ka video ru te nga ong ya i ma te le se i de i brio le ne i bom don kata kajing sempang ka ba long rang ba mo imda sung thu rang ba hadu kata taka daw i penmi ya to ka video ban kan tho yang kumtu nagaliang jonga ngam dan jing sngaw i nomor ba kadai tang kajing keren jong i ka sulong no tang hai ila keren katu ila suk kamen sim ndrei hanga ngam kilong kam kai ken nomor ba nga sung thu no ba imat udai brio bom don ka kata ka jing yo i jangai ka jing pet jangai wa syukran kumtu tang da ban hun kamen sim jong u ndrei ka jing sisa pat pan i kan nga ngadang khimi lenti ba
hak tu ke jeng krem jong i nganang kami lenti ba un pen shailem mau kat kum ki mo ban ailem kita ki proof kindiat mau bagin ya kini shailang ta ki pat baru ban syukur no kum tu kumut kalong ba pi syupen hun tangila dia ba la ayu te to kata kam lilei nomor ba hang tu kadon ka wei ka jing ong jong u ba lada dei ta MLA jong ki ta mas ngau balang bale dam dan mau te manu ban le gini ban wara gini ndrei kam dadi thana du kata ta kata long ni hab ban wat ladang iwat dei ngidang yo i te dang hakini gi singi gi ba gala le ba ka finance minister ru kelawan ban ai kelawan ban penai kata om dan kam ban wat nomor bale ka central government ka syong om tang ban penyak je ki nomor ka central government hi ka pet je jing duna ki bayu dadi hapok state jong nomor hanot is jong hi dang bon ki ki badang duna te ka hapet kita kan kiwi state le ya compare ba state jong le kim pat long i nomor ka state jong i kadang dei ka state ka badang sadum hagi liang ki development baro te ki ling baga jingwan jong i wan ban kular kata mo ban le ki development nomor dong kadon kam te bat ka wei ru ka jing kular jong u nitin katkari ya katu ka laipo kendai hajar kulur mo ban le kita ki pipeline highway ka pipeline highway kamud kadang dei ka bidang temu ban le kita ki surok kita ki development ki national highway kita ki bypass kiwan hi sini ban kular ban penbana ya kata om dei bagi lek maki kumba ikan no ba long ha kajing sung thu jonga te ngang sung thu ba long kajing bakla nei le se ka long ba i yalam bakla ba lada don uta kamud lej te kan usin ula lej kata ngam tip mo nomor ka kamram jong ka state jong ka central government hi golong ban pej je kini ki state om dei tang ka state ki jongi ndri baro ki state ki bidang sa ha kajing on develop ma gempat yu ban penbiang ban penyerang kodor ban kentiu ya kayo ka kot ban kentiu ru ya ki surok ki badai ban ya rengkat bat ki wei pat ki state hak ta korkom te kiwan kini ban kular ya kata ban yu ndai ba ong balik pan baki to ka kamram hi mo kum u MLA lade kum ka sarkar ka basin syarhi ka hab iban trei mo lada dei kanu sarkar lada lasai kam dan syu kani ka sarkar NPP te ka wei ka sarkar ka laban long ka kongres ne kanu ka sarkar ka laban dei ka BPP ne kanu te ki hab trei ya kata hi ki hab biang ya ka project ka badan ki hab pet kin ha po studio ngi don kam ki ai te kata ki hab pha kita ki report kita ki propose ban pha saka central government te ka kamram jong ki ka dei ban le kata te ban ong no ban su job MLA ban su syong no tang hapo sekretariat klam ai te kata pensu sim tang ketulop ka ba arlak tam kata apa te ki kamdan jing mentoi ma ban pensu sam tang kita ki MLA scheme seki pat ba su sam tin su sam kiu su sam tab su sam yu kam dei ka kamram mo kat u MLA te kanu ka sarkar ni unu u MLA hi udon ya ka responsibility man le kata te kata ka dei ka wei ma kumbang la mention mo nomor ba ka kamram hi kadai jong ka central government ban le ikini ki national highway kadai ka central fund ka ba ni ban ki pentrei ka ni aling ba ka Ministry of Road Transport and Highway bat ka ni ka NHIDCL ka ba dei ka ba bat bakmi ikini ki surok ma kadon ru ka rule te am dei ba ong ba tang bala ayuh ma kadon ka rule te kadon ka formula ru nomor ka central government hi ka board ya ka formula ban pentrei nomor ka formula ka balabu mo nomor la ka jong ki state ha ki state ki balong sa kiwe ki badon ka jengmi na ki state jong ki ka formula jong ki ka kala ban pair kala ban long no tang san paula persen kala ban support na ka central government but san pau persen ka hab mi naka state la jong nomor ki state ki badan ki jing mi ki badan ki factory ki badan ki bon ba ki ni ki revenue ki bala ban pen mi naka state jong ki mod ka share ka lit lang ka tax ka bangi pi ki pat ba PSU kani ka pisa ka long ka ba piru PSU pi tit ting ngang la da batai lot ki video ki ba chadien la da pi pet ba ki video jong ane pin sa syam ki jing shisha nomor wala ngi tit tang ya ka sabon ru ngi siu tak ta syaka government te ka tax ka lit syaka central government ru ka lit syaka state government ru te kembang iong makane ka pisa jong ki pat ba ling ba ka jing siu tax jong ka yo kan ka sarkar ka yo ban i share kumto ha pha ru saka state saka central government mar kata ka GST ka bang iong mo ka ling ba gitu ila don ki video ki jonga ki bangala batai pangata te sumba pin dayo ka jing shai sumba ban page ki ta ki video ki bangala da penmi te halor ki ta ki bro khot ki ba yung ada batai mo kan ka euro kadon kan ka jing kular ba ta kalai pokandai klor
halor kani nganga ong fi pat ba mo kadon ru ka we mo namar ka sarkar hi ka bangin syakran no hangne balai ka state jongi ka yakhun banyo ya kata ka ILP mo nakaliang jonga ngakwa ba ngide banyo ikani ka ILP ndai ka ba khamdan kam ba kalong ka ba kham yu hangne kan namar ba lingba kani ka jing ka sarkar balai kam kloi te ban manjur namar ba kila tip ba hapo mi khlaya jongi ki don kini ki surok ki ba mentali ki pentrei gitu sapej ngangan share kini ki ege banga yo mo deki pentrei ki surok ki ba pher ki ba kadon ka wei ka nasilong sya silshar kato ka bakin hapyat lingba ka Asam Barak Bali ban panpoi syadu sya silshar sya Tripura Mizoram Manipur kumta te kinya lingba napo kane ka state ka jongi te ban panpoi syadu syata maskile kane ka highway number kane lingba ban panpoi syata te kin hapyat lingba kane ka Jowai Shillong Jowai bypass te haple kata tidak gile kan ni gamot nang tu kinya chatu kinya long connect omdei tang chata ndrei wat sadu sa Bangladesh ru tika jingle jongka central government ka kwa ban penyalong connect kumta kan ban penya yu nomor ka jing pe jongka ka iba dan kam gitu kinyalong yu kumbalong ki wiki state mo na ka wiki state nya ling ba kum tu te kini ki jing tre ki jing yu ki ba POE kilong ka ta kom te kung ka state jongi mata ka demand ni kata ka ILP ma kala don ila pas ka resolution te balai kamla ban pas kloi ka ni ka central government nomor ba kala WE bala dangin pas ka ya kata ka resolution kamot kini ki jing thu jongi ru kin fail kan la sai ki kali ki mot banyat yang ni sport Tripura sport Silsar so yu kamot kin sa yu la dapanan kam takan ora ka jing te ka sangap menta balai kamla ban pas la don uno UMP uba le siapa parlimen uba kular ya kata kan nganga su ong lupa ba kadai katang ka jingkran bej ba song thu umpat study bah ki jingja ki ba yu umpat song thu ngidang song thu mangi ki bej te nak kata kadau kinwan ban pen thame la dei u kandidat jong ka BPP lane u kandidat jong ka NPP lane u kandidat jong ka BJP lane u kandidat jong ka UDP kinwan ban pen thame o ngandalej nga dengan kani ka ILP ngen yo bej ladangi perkat bah hakabide bat kini kan kamdei ka masuk banyo ya kata ka ILP te hab yakun nganga support badai banyo ya kata tang ba lada kidon gibri ki bakular kan omdan ba phimdei ban ngai phimdei ban yu makidon ru ki ba ong bangan ngandalej manga ngam beng re namar ngawat ya ki jing sisa pelok abang ngaset kran kan ngakran ni ki jing sisa ngabes haki proof ada ki jing sisa ki ban salej ban penkela ya kata ban wanra ya taka ketin kasih ke jongi tepil ayo IM ha kato ka video ke jongaru amdei bakren manga namar bangala apply ke video pi ngatrai bun dan jong pi pila ya pej kadon kato ka jing ong ba ka ketin kasih jongi balai kam yo ban rung jing sala dei ban yo tang batang nakadaw ka jing bisini jong kumpa ka pau hi ngan keren direct ba ya kata namar ka jing bisini jong ini IMP ikong agatha ibani na pagaru imko aban penrung ya ka ketin kasih teling ba kajing ong jong ini ikong Fenela ibadai i Dr. Fenela ibadai i wayna i lawyer ti ituru ilawat benya ba tanga semba kadon kata kajing iu nomor ban pen du no ikaktin kasih jongi ban nomor hakatu kapor kamot ba kaktin karu kampat don kata ka jing yaki ban penrung ti ikwa ipendu no ikatu nomor ba balai ikwa ba ladayo tanga kaktin kasih te kaktin karu kadi ban yo pen klub no kan te kalong kum kita ki baro te menta piong ba ngang siyo ngau ba ini doktor nonglaj ru inle Jakarta te ngatrai kamblong ka basuk namar ba ila ele bakala gadi ka parti jong pihi ngam long ngam ben ye ngam yu namar kijing sisa hi pau ba pi pat baro pila yatep tadi tang kata hi perlok tinga ngam kwa ban yu te ngang su kwa ban kren sikentin Argentin ya ini ba monlang mo te ila keren katu kat ni kentin ke ba iong yang ama bangan ladanga teng mo ban keren kan ni teng rule ran pi kumurang ba kan ngap perkat tang balong ya ipat ngadon kampan hikai ban advice ba iong ba lada palawai ka patalun jangan ban pet mengadai u hijrah ngadai u mo te ladanga ngadai u hijrah traya ka kam sipai kim pediang yang ama ta gadai ka ponyo maningkong ba ladanga dei u hijrah hinga ngam dan arngot kikon
te sabat ka weiru iong yang ba sawan lao ya ka patalun hayeng jong i mo tinga su advice i mo ba amon lang pi dayo sngoy gani ka video jong oi kamba phila khot nga kloi ban wan tang balong ladanga nga wan ban lao patalun hayeng jong pi kamot piru fi ban pan kre kum phnyang namar lada pi pa ban wan lao patalun yu rong ba gan kamot pi ka kan thai pidi ka kan thai phim dai rong ba ngam ong pidi hijra pidi ka kan thai kan te phila welcome ru yang bangan wan page yu tau sunyo jong pi ma to ngan sawan ne kata wat ong kuslai da nga bale nga sa ong mo yi mo nga ong balau tang kutupia nga su ong lao tang kutupia khnang bangin ye ithu ta philong kumno mara pitap tupia te kamot mano ban ithu ya phi la le sing nya kandu hayawa hat nya khulek ti nya yu ma ngene yu ngene pensai ngene shong di sha ki dukan ngene ya keren ngene yu ngene pensai ling bagi ki jing sisa Hendra ya ba phi pat phi ai jubab dak ba khloi dak ba sit kum to pat long kam long gan ka long no kam ba pithat no ka long renyang la jong mo apo kani ka social media pithat no ka jing long renyang la jong kadi kata ko wei hi pithat no ka background jong phi namar lada pidai kum briu rang ba u basung tu hi pidai ban kren na kita ki nong rim te lada pimdon na kata ka nong rim kamot phila sukren song sit kum ba kren ki nong bu ai mo sin bla yokiat kum to gila kren klumar gila yu te nang ni sakmat ngasu advice se fila da pi yu gan sobha ba soba pin mi apo social media pi ban perkhat suwa ban kan tho ya kan no ban kan tho ya kan no ka yu ma pi i gum to pi su kren kam long ka basuk but kani ka di ka jing hikaya pi ba ka bhahi ba pin nai kan tho kren ba ka jing sisa ya ka jing kersan jong pi anu dan bala ban khang mo ka di ka mon ka jong pi mla ban khang ya kata ban omla iri ban pen pai pi da bor ban ong ba nai le jakata namar ka de jing yo jing bento jong pi snu yo jing bento na kita pi kumba ong ma pi le se pi de no ela de tang da banta ban yu ta toy kita ki ege bra khot nang ni sakmat ngasu ong ye pi to start no long urang ba yo sngo ba pi kat kum ka jing batai jong ki perlok jonga pi long ru urang ba snong te ba pi long urang ba snong pi de ban song thu kumno pin yalam ya ka snong kumno pin wan ra ta ki development po snong kumno pin bahai ka snong te long hakata ko kom kan te ladangan bu sibon ki jingkli pi kumurang ba snong dai pi phimla ban ai jubab ka weiru namar kumur ba snong ka de jingkit kli ka ba khia ba te phila pan pau no kumne pat sabar khamtam mo pikiran tang po snong dang biang pikiran ha po social media ka long ka jing pau bi ka ba yuba te ba amon da ka burom ye pi nga tenga klem na do ka bastang hi pi ngam ju kren ngam pat mi ka weiru ka tin bangan pen dan kamban ong ye pi me dengan peran pina mar blenga buram mi piru wala fide tang ukna ru le se khmat jonga pirang long ukna dengan buram mi pi tin ka thlit ka de bron kam ti ka jing kren jong pi ka long ha ka tur kom re wa galeng jonga ru nga ngam sngo e mar nga sngo thu ya ka jing namar ha ka por ka ba pi pidon ka por pirang long song sit pirang yu pi kluj ya ka taru ngap pediang hi namar ba pikren song sit mo te wat nang ni sakmat te long perkat kan ka bahaya pi ba pi ngam ong ba nai mi tang ba mi ban krani ki issue jong pi ba pisam tang ba pen kampat dak taki kentin ki balong tin dan akordon buram om dei ban sulong song sit than gum ne da pilong song sit ta kamot ki beriu kin kan tho e pi ong ba kita ki san spa pi la jer kerteng san spa tam ma pi la jer kerteng ba ki la pan kam da kata ki la we ubriu la sna id kum ta te da pi don kum kata yu te check mo ya ki check pi la ban check na kita ki beriu tau beriu pan kam kata kita ki id check sa la da pi yu ban sukono ki pat ba kam long ka ka babaha te hadu kan no kita pat ba kin interest ban comment mo te check ya kerteng jong ki check ba long pi da pi yu check ba khnang ba pi pen tip ta mari ki pat ba pi ale bat ki pat ba pi yu bat ki pat ba kum ni kam long pi ru check kan la da pi tip la da pi nang ban check dai pi la ban ong te to aya menta tangkat ni perlok te to ngan pen kut no ya kan ni ka video jangan tak kulis pun ya pi baro